Hato yn urlong ki jingdawa jong ka seng AKMTTA? Sngap kaei kaba la jia ïa ka seng AKMTTA ha ki shi sngi ar sngi ba la dep ka jingïakhih jong ka. Katkum ki lad pathai khubor ba la ïohi ba ka seng AKMTTA katba ka dang pynphai beit ïa ki kali kamai Assam ba wan rung shapoh ka jylla namar ki la shim ïa ka rai ban ym leit kamai shuh sha jylla Assam, hynrei kin pynkut noh tang ha Jorabat. Hynrei mih pat ka sur na ka seng kali kamai na East Jaintia Hills Districts da kawei pat ka sur ban kyrpad ïa ka sorkar ban pynbeit noh ïa kane ka kyndrum kyndram khnang ba kin ïoh rung kylleng ki jylla. Kumta sngew ban ong dei hangne ka jaitbynriew bym ju ïatylli ka Longding Pyngkiang shisha haba ïakhih ne dawa ban ïoh ïa ki mat dawa. Kumta katkum ba long mynta kane ka mat ka dang ïaid beit shakhmat, lada ka sorkar kam sngap ka AKMTTA kan ïaid beit ïa kane ka mat ban pynphai ïa ki kali Assam. Hynrei hadien ba ka sorkar jylla ka la khot jingïalang ïa kane ka seng AKMTTA, ka la ong ba ha ka 10 tarik yn shong jingïalang ki ar sorkar ha kaba ïadei bad kane ka mat. Kumta ka seng AKMTTA ka la ong lada kim ïoh ïa kaba ki dawa ha katei ka tarik kin dang ïai bteng ïa kane ka jingïakhih.